Yero itrai te sai sit pat ngai kuble phi paro ha kerteng ka brin por tam ka jong jisu ha ni video ngani tho khanai phi chapang ko we ka jing tho khana bat ki ba bon ru ki mat ye ka ne ha kan ni ka perthai te han rai nganam kwa pat bangan pau kerteng te ka don ko we ka breu ka pas ngai bha te nadu badang ret kalet school ki ya ben be ha po school balawan ka sngat kumta kim chu sha re bania shong lang ki akren ba he bet ya ka te ka sha ngosi ba da ka le chiyeng ka sha ong ba ye ime ngam bam ja chu re na madanga bam ja ngasngat yang a school ki shu sha ben te ka kemi pat ka ai man sim ka ong le le re wat chu ong ra kumta la phim bam ja te phi kwa ai man pas bha phi kwa ai man kiu cha prang man yo ka kam ka jam ka ba biang te la phim bam ja te phin la e ben krek kwat te wat nam ple jing mot i te ki e ki e ber khot te bam be ka bam ko ba phi ben bam ha ba u ble la thau phi ben sngai te la e ben pen rai kho ha ba phi klem bam la lot phi bam kum ba dei hi ban bam hoi da de ba phi la lot te dei kin man pen du na no ka bam te hen rai don ki briu ki bom la lot re tang ba thau pat ban sngai ki sngai hi te kala yo man sim no kum ta te da kala le cha school ki khna ki yer khe ki ya bun kam shani chtai maka te ka ple jing mot be ha jing puli bat ka ju pas bha ka ju wan be shakhmat da kali jikli uno hi kai ru ka ju la bha be bat hadien kini ki parlok kini ki baju benya ka ki ong wala da ka sngai ru han re ha ka we pat itanat namar kalong ka breu ko ba start ba ba ka ai ka jing kren kum to ki shat khot em to ban jit iki ba kham start ha po college kum to ban man ai jing kren te sha ya ro ba kum to sha yo ki kap ki shil sha yo ki certificate ki medal na ba ka start ba te hadin pan karta jong karu kala nang he te hanre judan ba imon kanya ka nama bele ba ka sngat palan te dan menu ru ba iben te kala chong samla kartaru kala nang ya ki briru ki nang benyo nama ba pa sngat palat donong mon ni pa kamta te ka jat ka shat ngong mong bhai la ka jong ka men sim ba dan menu ru ba mon ka hanre ha kata ka jinya nanti ka jong ka kam juklet yo blay ka embe ka jing em ka pen sngo bhayo play bat ha we ka si kalai kan do yo we ubreu bat utau breu ula phak li ka bat ka pat ka ong phi itanat hi yanga ka breu ka basngat kum ne te phim le ran mo ba ki breu kin sa ben ye phi kin sa ong ye phi kum no banga sngat na mar donong mon yanga banga sngat te u pat u ong nga pat ngarang perkhat yo ba phin ong kum no ba menun phak li yanga meu brio ba yong kum ne me wan imon yenga ka brio ka balle namar makata ka de ka brio ka balle utapat u deu ba yong na pha ka li am ki kin thai ki kin tat ba u ma uru deu brio ba ki bon ki kren ben namar u deu brio ba yong te ya ka pat namar ba de ka brio ka basngan te ka lar khe bat ko ong le ayu hi da yong ru tang ba ha ka man sim ka ta ken ka ba kham tam te sabaro arngut ki la ya biang ka kam ka jam bat hadien ki la pen ya tho da ka jing ya tho ka ba don burom pat ke jing hi kai hak ne am kalong ba compare la phi li ne phi yong ne phi mi khmut ne phi mi khmut ne phi sngai ne phi rai kho ne phim dei ba phin do jing kermen uble ula banta hi na ka banta jong phi la da phi dei kan thai ru uble ula bu hi ubriu na banta jong phi la da phi dei u shin rang ru uble ula bu hi ka kan thai na banta ka jong phi te han rai tang ban chu pen sngo ba ba yo ble te compare ka karta kap no ru te la da ublei hi upha kamon phin yo bet ki briu ki badai biang bat kim don jing wet kim don jing thot la da yo khon ru ki ai ngoi utra la da yo ru ki ai ngo be utra bat ka yo pat ye ka long yeng ka basok ka bakmen namar bale namar ba ka em bet ka jing em ban sngo ba hayo blei bat ha ka jing perkhat briu sngo ko ba don chu manu ban mon henry kayo pat ubri ba best bha bat ma uru yo da ka bri ba best bha ka ba ble ula benta te na markata ngim den kaman pen rem yala de ngim den kaman pen khu slide than na ma don ki bri ki bala he ka karta wat man dwai ru kim nang shu ban ruai kim nang shu ban chakri ble kim nang shu na ble ma ki lak mi len ti palan ya uta ubri ula ne ta ka bri henry ha ba kim pat ya shem don ki ba phai din no na ble ru henry wat nam phai din du wai ho ble uble un pha hi ka benta na ka banta jong phi la phi sngai ne phi rai kho phi yong ne phi le phi mi khmut ne phi mi khmut ka mut ka banta jong phi uble la banta hi
te kam tami ki to le ki bri ki basha kren ban em la da phim kren ban kil yang ki te ko mut ka bai nong em ka de ka bas ba te to ble yo ban kur khui phi ya roi trai